Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kayeng kasyari kala penksan ya ke Dr. Ampirin Lingdo halor ke mukut duma kabayade ba ke jingsha keno ba ke dan ke jingle tu let hok ha ke jing tap kam ya ginoi kai ha ke por ba long education minister da ke bata siali ya ki mak jong kitu ki bay khun ya ke kam kini gede ke mukut duma ke balane mentala kumba khatsan snem tam ne duna haba kren chikala pathai khubor ke Dr. Ampirin kala penpau ya ke jing sngokmen ba kala yo ya ke jing bishar hok bat kalayo ban pun khut ya kesia ka bata penjabo ya ka kerteng jongka kebala penmong bat pensngusi ya ka bat kalaong bakan om bonut bokhong ya gitu kibala le ben bat kibala keren ben ya ka kalaong bakani gede jingkemen ya ka kumban chupun kun mau hang ni baya result na ka benta ka kam no hikai ha government LP school lapenmi house nam arja khandai hadem balami kini result kanayalam jong ke CSWO ke kong Agnes Kharshi yang kalawa jing tip ke babanya ding ba ke RTI bat kalap ba kedang ke jing bambiang kumta ha ka khat ar dari urempang arja shipho kala ujo dag ejahar ha office jong superintendent of police ke East Khasi Hills district da ka bakano ba kedang ke jing ta siali ha ke jing yo mak ki ba yakhun ya ka kam no hikai kham hadin lapen buat sa ke jing ujo na ka kong Angela rengat bat ke jingya jong ni ka kam haying bishar kalong ka bejrong kumta kham hadian la thaw ya ka high level scrutiny committee dak sarkar jala ban pej bnya ya kene kam tat hado banapoi ka jing toket dak CBI kani de kasni ka ba ngamdon kantin pan kren ka shudai bet tang ka jing sungu yung play try kanra u ayanga kani ka benta bangan yo bangan lech ka kot bangan perkhut ya kasia ing bakiba katu katni kita sita halor ke kerteng jonga katno pila penmong yanga katno pila pensusi yanga katno pila keren ben yanga dengan duai menta yung play bun ayanga kabor bangan map ya pi boro deban map deban bu nut deban bu khong bat ngan duai bu play u ayanga kata kajing yu i cengai bangan la bangan map ikitu gibala le ben yanga gibala keren ben yanga bat gibala pen pedang ya kadonot ke jonga asungu kham tam lele ya ki yeng kasem ke jonga ilok jonga iba panten ki khun jonga i jiet i grizel bat i kaira ki para ki men ki jonga ki bar dim don shu ang ne bat yo snow ya ka badi i kong queen i me jonga im don shu aga ne ka puthai ki yap da kata ka jing susi badon kum kata ka jing keno ndrei menta kasni kit keben ha peneng bak yo i bat ngala persyang kum ka khun jong i bak pidol pangan ai ke jing shakri ka bahong ke jing shakri ka babet ke jing shakri ka baklem pai liang bat ke jing shakri ka baklem le shia kade kasni ka bakamen yang ngampat download the details jong case namar mene bro shisni ngale tour shajirang gilek ban play ya ka way ka factory shabo jirang claim don network ngam da tip bahaya ki details ndre kumbala keren ijet ibade u advocate u bala pas da ka kedan ka babyang ba in pensuthu yang ba mai kalakot ka case bala drop iki charges persya yang ban nga IAP ka way ka kulang kinong kersyan jonga bapi kajing yaisha jufi kajing kersyan ka jufi ka klem long leno man mentakasngi kani ka judgment ka blau lot yang ana kani ka case kalawan man ngalong ka priu ka basngung shibon bat ka banyai pendem ka kijing duai ha kajing shakri jonga